megalayapost.news. Kumkawai na girukan thay daki umat jong kajing kemen mentakasi kali pedang dakawai kajing ke papaka bat ke batamai ya ke balatei batchna dak all primary school teachers association balas nyang lemba kino hikai na keleng gari khasi bajantia kabadai ru kajing rke ya kajing dap chispa new plusnem kalengku siap jong Reverend Lead Thomas Jones belaju tibru kumukpa kathok katar bat kumju ru kajing dap chispa praplaisnem jong kajing don ki school lower primary hari khasi bajantia katai girukan thay kadai kong Elbina banyang nak senong sai sning hari boy string kabadon ru sangut kikun kibala imah pedeng kajing sempap hadin bakim don shu upa bapek bakmi ya kaying sem ya kate kaying lai tim taksi syaka kong Elbina marbanyang balalet ban od ribon dau ba FC Shulai u general secretary ka absta hajing don lang u babu Tony Ford wa president babu Didi Carlendo vice president kinong ilam snong ki pastor bagwi kiwei shushu ya kate kaying late hajing lut blakot kumban dulak duna rengkat kitia gitar mat kicing don kam haying nadu kicing tia imi kisuki mat kiwe gitar bakate kalong kami kala ban pendon kam lem ban artli kisnyang rengkat kasem bala IT syakate kalong kami ni kong ngaso ban ayu play dre ngas ba ngas ngau da kicing ngapan pau da kicing sengu ya keseng abstaru nomor bade keseng absta ka bala ban ai kat kane ke yeng nga ka briu kon thei ka beduk ka basu kadai ke jistresh ton jongka unit umsning kabalawan wa cha lala kishnong itu ndai kilalet pun jakan ndai kimshem layo hakabakut ngayo mga ndai kadai ke jing ha ka jong blai ken ba long bau isin yang mo ka baduk basuk ba masayo mga ke nga kersyan ndon nong kersyan mga hinga tresh tom yul jong kikun ban basa ban pa school te kikon ngadon sangut kikon kan thai arnut shenrang arnut ka jing ye dei bat ka ni ka jing te ge jongi ya ka ni ga yeng ka bangi ong ka charity home ka jing sedang ka long ba hadin bangi ladep ban rakhi ya ka Thomas Jun ka khanri trik jong September arhajar pusau hapo sora te ngila no ya ka contribution ka ba bun ba hang tu te kasulong no ba hadin bingila dep no itu kisnyang kejongi kasukut no tangkum ta te ka CEC ka balong hau Desember arjar arusau i presiden jongi balong iba Tony ilawan ra ya kani ka isu ka bangin de perkhat sani ba ya kani ka kam no senyang kejongi bat hakta ka por iong ba ngin pendu no yakani kajing no pisah ka jongi ka ba sulong len bateng teng daladep ai kamdan kata ka siti ban penpau tang kajing sngongu ya ka session ka jongi ka sukut tang tu ka sngi ka ba ai te lawan ra pat da ka wei kajing ai jingmut ba hakajaka jong kani yin sna no da ka yeng ka baduk bat habang isyong perkhat ka CEC ka bakum kata ka por kapasat igi jingmut jing perkhat ki jongi kalong ka ba aduk kata-kata kumno kengin la ban sna ya kani ka yeng ka baduk ndrei ka tim executive jongi kadai ka tim ka ba ya ai jingmut ka ba ya selok bat ka ba ya te bat da ka wei ka jingmut ru ngi le ya poi batongin ya menjur ya kata ka jing ai jingmut jong i president jongi ban te no da ka yeng ka baduk bat hadir nang tuan dengan lesyong ke komiti ngila constitute ya ke Thomas Jun Memorial Celebration Committee ka baman usnem ngi penkela ya ka bat agata kapor nomor ba ngila dep rai mensua ke executive ba next kan wan sya ka umsning tika rai ke jongi ru kalong bangin wat bangin pelong ya ke Thomas Jun ngin snaru ke yang ke beduk haka jaka haka ba ka ni ke Thomas Jun kan lek bat kata mentau snem kawan shani sepo ke umsning dia ke Thomas Jun ban lengkot kakam tengi IT baik dakas executive committee ke jongi ngi I board baik ya ke Thomas celebration committee hakaba i president jong kani ke Thomas Jun ilong i president jong ka district ke jongi Absta nang tai secretary pat iwan barobor ide balong i secretary jong ka unit ha ka balong secretary jong ka Thomas Jun but it treasurer pat ilong ikong bikonya tikiadan kit khat to but hakata ka rai kalong ba ngimdei ban suai matla ya kata ka jingyarap ka jongi
ngila direct bat ngila ai ru ya usketri presiden bat ya kisangut kit khat ba kin lek ban survey bat hadien ba kila survey hadu prateli ki yeng hoi nap deng yong ta ka yeng ka ba ngi sem ka dan ka wei ka yeng ka ba idan kam ba ngin ai jing yarap ken ten rei ka ta ka yeng pat kalong ba ki khun ki ti ha ka jing perkhat kam ma yeng jong i ba William ngile perkhat sani ba ki khun ki ti ki lai lik balla kamut kam dan jing su ta ka yeng ba kan yeng nrei ka poi no ga ni ka yeng jong i kong bat habangi wat bat ni ti ni sem ba ki khun jong i baro khoi i pen song school ha ka jing long reu kan thei ka jong i bat dei halot jong ka ni ka nong rim ka bangi ni sem ba da ka bangi ai bat kersian ni ka ni ka yeng ta ka mot ba kin la ban kiu ki te ki khun ha ki jing puli ki jong ki Tede kata bat hadin tu kami sekawai ka jing pat kalong bala penmang mante yang ni gayeng hadu henreulak. Teka ka ba ni penmi baik ka de naka assessment jong ka Thomas Jun kembang laong ipi menem naka jing ais ngobha jong kinong ikai simet ya ka ba ka komiti ka baningkong bala sedang kalong presiden jong i la aisan hajar mangasan hajar bat kidkhot barok khot kiba pi gitu ke report mengi ai kilian no senyang mat kalami ke pisa hadu silak tam tang na kata kejing no senyang ke basimet teho ai ngila puli gitu ke report da i treasurer jong ke Thomas John kadan jing duna sesilak ndrei kani ke pisa ke baduna ke central executive jong i kan sesyong perkhat bat kan sepenmi ba nginum dei ban long ki ba syakram bat ngila ban tam ban gini tingi ngai scam ba ha ka wei ka Thomas Jun ka ban raki ha wei snem kembang laong menne ngila ban sna sa kumba ar la ni lightly ki yeng ki baduk haman la ka ni ka Thomas Jun ka bangi raki te ka buram ka jing no bangi poi ha ni ka yeng kembang laong ma pi ngile trace tam bat pilai i ya ka jing scam jong ka ni ka yeng bat ya kijing dan kambaro ko bangala keren mene nadu ki perda nadu ki jingtian nadu pet kobar nadu ki kiu ki pliang bat ka bakham so tenat kalong ba i presiden yong bakin gini ki yeng yen thiet da ki snyang bat lai i ka sem snyang bat ki snyang ki badan hangte bakan long ka jingmi yaki tengi la penbiang bat ngila provide ru ya ka jing bam snyang ka ba ki la banum kta yaki teng ong sa sisen ai kublai presiden yong i bai ka mensin ka chong pi ka pa pino ma ba phila ai kito ki jing ai na du khau sini dai bar ka lalong le si ka jing kersyan na ka banta arbanai ki jing bam ka chong ki kum ka yeng maka num dan ka jing lut tingi ngai scam lu ma bikonya belong assistant general secretary but treasurer na but idari bari belong rekat but ngia wan de ka team man ka por ban wan pek bagani ka jaka kan long kum ni kum bakalong abangi i kini kemadan abangi itu brokhaj ni pha bat ni pelut ya ka pisa brokhaj bakan long ka ba internet te kini gide kijing ai ki ba ya ka ba pipi kwa te ka full detail ba ya dei bat ka session kum bakalong kadon ka por sibet ya ka bangan sa ai jingkren tinga ai kublai fi on behalf jong ka abstahi barok ka wei ka bakan thup na do kinong kitkam hadu kit khat jong executive hadu kit khat ki ba wan ki unit ki ba fair brok khat ban wan ban pendan buram ya kani sngi bat dengap ni sisia ya kata ka jing it ke jong kinong hikai baki pelaj ya ka por ke jong ki bandan ha kani ka por ka bangi ngila ban play ya kani ka yeng Meghalaya Post.news